Kawai ka kali ka badang wan na jala asam ka bakit yakinong wan jungok kai perthei kat ba kadang thmu banit syang pengat syakasnong lat luom hendrai indala poi halat kor kala kem ding no bat ingkong barok kawai ka kali kat ban wan poi ki pulit pilip ding kila haban wan na du na fire service na fire brigade lat umkra dan bokpat bahakani ka jingja amsyam na dan bamansau hadin baboro ndriungut ki bri ki basyong hakani ka kali kila yo ban mi no marmar haswa bakading kan klang batpur syaka benta basyong briu kani ka jingja kala jah kapor siteng sngi jong ka khat nyau tarik mentau banai nai lur ar hajar ar pulai bat ka daw jong kani ka jingja laong ba kadai badon jingthut hagi benta bayat boarding hakani ka kali ka badon yo number AS01FB 0726. Đi cuối ba một hết đứng ngồi lên còn lấy chứ